Ka jingye puli ke kitab Daniel ka wei hadin ka wei ka lenong ngine puli biang menta ya ka benta ka basa jong ka lenong ka bakat wei kamat ka banglaai ka rum palalong kestan ya ka ni ka lenong ngala pengkre hakilai benta ngakwa ban kemau biang ya ka benta ka benkong bat ka benta ka baar Daniel ka lenong bakat wei ka dekot ka baar nalor us im Cyrus jong ka Persia oba ladon lupa Lai tu lupa basa sangut kisim kinmi ha Persia bakita kilong ukam besis ubaar usmedes udarius ubankong bat usersis ubanikong kadkhot kabalai bat kabasau kade kijingi tu lupa Shapang ka Hima Greek lani ka Greece ha ka jingilam jong usim Alexander the Great lai tu lupa bayakan ni ka Hima on sa epia ha kisau benta hooj ha kisangut ki General Jong u Alexander bakita kilong u Cassander u Lysimachus u Ptolemy bat u Seleucus u Ptolemy uyo ya kawei kabenta kahima bakata kalong ka Egypt nalor kiwepat u Seleucus ka Syria nalor kiwepat hapdeng ka Egypt bat ka Syria la deb itu lupa ba kadon ka jingile kitma kiba shirkai hadu palat san teli kitma la pengki bat layale la khot aktin away the Syrian war bat ya kani ke jing tulpa la kran hak kitab Daniel kalonong kabakat way ke dekat kebasan hadu kabakatsan ya kabang la dep kran bat kisim lani kibriuk be don benta ha kani ke jingile kum ka history bala pendap ba kita kilong Ptolemy Soter Seleucus Nicator Antiochus Thios Ptolemy Philadelphos, ka Laudis, ka Berenice, Ptolemy Euergetes, Seleucus Callinicus, Seleucus Ubalai, Antiochus the Great, Ptolemy Philopator, Philip Ubasan jong ka Macedon, Kiju lomba kikun Octavius. Kadkhot ka bakhan riu terter ka de ke jingi tulpa, ka banglakran ha ka benta ka baar, ka jingsdang jong ka rum ha ka perthai. Bat kisim lani kibriu kibaidon beta bat pendap ya kani ke history jong ka jing tulpa kilong Julius Caesar ka Cleopatra Gaius Cassius Longinus Octavius Caesar Augustus nangta Tiberius Caesar Augustus Marcus Antonius Titus Caesar Vespasianus bat Constantine kadakot ka baap kundai bat ka balai po kalong rukum ke jing pendap ya ke ka ba u Constantine ulale ha ke history ba ka jing phia ka jong u ya ka Rome ha ki arbanta bagata kalong ka sami ka don ha Rome hi blakhot ka western capital nang ta ka mingi ha Constantinople ba manta la khot da ka Turkey long ba ka jingle jong Constantine kala penlong ya ka Rome bakan nang telot ba nang ret hado ba ya ka ni ka Rome kabalong kata kajing sedang ka rum kabadang mani blitau hoi kiladon ruki kestan la pemprashi sendan bar kalalong kum kajing sedang da ka paporum kabumut ka rum kabalalong kestan hakar kom trekam haus nam sospa nyo pohriu edi la penyapat ya ka himarum da ki nong yathma barunar blakhot ki babarian jong ke Germany kumbangi puli hak kitab Daniel kalanong baar bahnyo barkomtar teter bagi shpo tuli ki hima kinmi kinipat na karum bagi Daniel kalanong bakhatwe kirkhat kabalai puwe hani kaong bat ki riu yapom katho ye ki barbarian kiniang hakaliang jong hakaliang jong ka paporum karum kaba lalong kustan hoi ki babun kisim ha Europe ki ting ye ka bo jong ka paporum ni ka papasi bat ki jukurshan ya ka jingle ki pop hang ni laong kin pundu no ya kata ka jing aingut thang ka ba barbor ka perkemau ya ka ka balale ha ka po jong ka testament ka barem ka kam jong ki lungdo kumno bakia sat ya ka pop jong ki khon Israel ha ka testament ka thmai ka Bible ka hikai bat ka ong kumni nin kong Yohanes kalonong ka baar ka dekat ka kong bat ka baar ko ki khon hep jonga nga tho yakini ke ru hapi ba phen omla pop delada uno ru
ulep pop ngidon ken urusaj bat ukpa o Jesus Christ ubahop. Henry kini kabor kumbang ladep pani puliru hak kitab o Daniel kalanong bapra dekat bakat way kelap pengkraw yaladi wat hadu orang ba jong uta upat ba kabatho ya o Jesus Christ bat kelak simno na u ya kata kajing aingot thang kabomot hakajaka panplai ki pop hau blay bokpa haka keteng ka jong Jesus Christ kani kabor kalahikai panpla ya ki pop ha ki bishop lani ki lengdo agnek perthai kani ka kot jongki ka batai ki lengdo shisha ki le bat kidama pop da ki ikhtiar jong kabor balaai da okres Daniel kalonom khatwe ke khat ka balai puar hangni ko ong Henry kita ki briu ki be thu yo blay jongki kin long ki baklan bat ki ba nang job ka history ka batai watla kaladon ka jing penbor ban ko ngu ya ka bor pop ban bot ya ki jingkai ki babakla Henry ki dang don ki briu jong blay ki bari kendong ya ka tin ka jong blay kum ki Valensis ki Albigensis bat ki Huguenots Daniel kalanong bakat we ki khat lai plai adu lai san bat kita ki bastat hapdeng kita ki briu kini hikai ya shibun penban kin hap da ka wailam Henry ka Bible ka ong shushu da ka baknyat ka jingyarap onyarap yaki kadai ka jingsdang jong ka reformation penban kin hap da ka wailam bat da ka ding ong ka Bible da ka jinglom raw bat da ka jing luti bunsngi katkum kapor balabo kani kapor ka balabo de ka bangiladeb ni pli kitab Daniel kaladong banyo kaladong bapra barkumta tater ka batho naru usnam sanspa laipupra haru usnam shejar nyuspa knai pupra ka balong tek shejar aspa riposnam ka jingsachar jong kani kapor ka paparum ka balale dan bor ha ka perthai Daniel kalanong bakadwe kit laipun rio laipun yo hangni kaong pad uta usim kapatho ye ka bor pok unle kat ba umon bat un pengkentiu yaladi bat pengkraw yaladi un pengkraw yaladi halor baro kani dikakot jong ka balang Catholic pala tho ha tin Latin bat la penkla la translate ka ba ong kumni upu pulong ubakraw burom hadu kata-kata ba omday tang ubriyo kumban ongno ublayhi da shisha udayru unang sansyar bakanjablay bat upat siya bahalortam usim kisim lakhot ya upu usim kisim hoy nadu usnam sanspa laipupra upat siya Justinian ulap pengkebor ya bishop lani ya upu bano ukli om tang ha kabalang Henry hakihima isima kani di kapasngat bala phong do opop kum usim menswa pad hakani kapasngat kadon ka kerteng ka kentin bala ainam hau hakatin Latin ka baong vicarious filade ka bumot unong mi ikmat hakajaka ublay ni ubayang hakajaka ukhon ublay Daniel kalonong bakatwe kit khat laipupra laipkunai kabatay bat unburom da kakser bat karupa bat ki mau kodor bat ki a ru kiba itenat kabamot un persyang un warra haka jing mani blay da ki statue da kakser karupa di ki mau kodor ban pen itenat kan mau bakaktin ke jong blay haka hukum ka baar ka ai ke jing maham Exodus kalanong ka baar po ke dekat ka basaw bat basan ublay umsya ban thao ya ki blay thao ban thao ki statue umsya ban dem ban ngo yaki ban syakri bat bando yakum kini ki paro Daniel kalonom khadwe kit khat laipupra laipuknai sisin hangni kaong un benta yakari banlong kanong hausnam nadu usnam sheja sauspa knai pulai edi kaborpu kila persyang ban ya penbenta ya kaperthai hakikat tu kani jaka jong ka Europe ki bakongu ya kabor jongka kila penbenta ban ai kum kanong Daniel kalonong bakatwe kit khat kabasapo ni kaong bar hakapo jong bakut usim nasyati untur syau barusim nasyate unwan yele yau kum kal lang thari
Kani ka kantin bat hakapo jong kabakot kum ka jingmatai jong uni unong tho kong kasdang nado ka jing hapno jong ka borpup house nem shejar nyuspa khnai pupra shadu ka jingmi pat jong ki bayap Daniel kalanong ka bakat ar ka khot ka baar kabumot ka po jong bakot ka dei nado usnem shejar nyuspa khnai pupra hadu ni kisngi ki jongi hadu kata kasngi ba nginyo i ya okres haba batai hangni usim na shathi untur shau per usim na shatai unwan yele yau unrong hapo kata kari badan burom ru datkom gejeng batai uni unong tho usim jong ka shathi uyarthma ya usim jong ka shatai kabumot ka French Revolution kala persang ban pendu jan ya kanyam barban job thma ya kabor pop Henry kala sha job kabanta ka bar usim jong ka shatai uyarthma ya usim jong ka shathi ki kanhun sipai jong kanyam balakli da kabor pop pat kilok jong ka suki ka sajot thma ya kanhun sipai jong ki bam ngaj blai bat kin saplong ka jingis rob lang bat kitu kinong shun bala syaram Daniel kalano bakhat we kit khat software hadu supply sin ni kaong onrong hapo kata ka ri badan borom ru pat ya bun kiri on penkala rai yakini on pelaj na kakti jong u ke Edom ka Moab ki rangba na ki khun Ammon bat komta tater ki dan shibun ki jempatai hangni kum ka jing pelkot ngan susot yak ka ba uni nong tho upatai ke Edom ka Moab bat ki trash nong jong ka Ammon kin om laj em katu kani ni kitu ki bam shem la nyo hapdeng ki briu basisha jong blai kin se so shakasem ha ka banta bakhado kumbalo ha ka testament ka baram kabanta kabasau usim jong ka shate ula pengkre baniar thma ya ulum bukhot henry unpoi sha kabakut ya ka kunhun jong ki baman la penjat no bad ya ki hima jong ublai la seng Daniel kalano bakhatwe ki khat saw ni kong henry ki jing bana na mingi ka ba tho farsi ka bor jong ki khubor jong ki lai angel jimpapau kalano bakhat saw kad khat ka ban riu hadu bakhat ar henry ki jing bana na mingi banasate ka tho ya ka bor ka khet usaitan balhamno isia kalano bakhat saw kad khat bakhat lai henry ki jing bana na mingi banasate kin pungkusla ya u ya ka bor pop ya ka bo jong ka papasi namar ba kaladon ka jing khat pa ki briu jong blai kin mi no na ka jing hikai babakla kombalakran hak kitab jing papau kalano bakhat saw kad khat ka bar ter hadu ka basaw ter but un mi no da ka jing bita bakrau but penjot ban pendu no khat ya ki babun ka batho ya ki briu jong ublai kabanta kabakhado ko ang komni Daniel kalano bakhadwe ki khat pasawsan but un share ye ki dara kayeng jong u hapdeng kaduria ba tho yo pajba ka kom jimpampaw kalano khanyo ka khat bakasan but uta ulum bakantang bodon borom penban un poi sha kabakut jong u but on omdan banyarap ya u namar hakum kani kapor wala kani kabo jong kapaporom ka rom ka bal along kastan ka persyang balik dan bor hak eki boro hak kabakut ka bible ko ongkom ni Daniel kalano bakat ar ka khat ka bankong di hakata ka por unyang Michael uta orang ba bakrau upayang nakamta ki khon ki briu jongmi ngin se peteng biang bani puli yakani ka banta ha kalanong ka ba khat ar tai ba uble on kurkhu yang ngilang baro nam ta ka brum jomblai amen